Aro syakan juga thuk kubor meta ka janmit. Shwaban phash ki kubor ki babne ngini pe chwa ya ki mat bakongsan. Benpau ka Rural Planner Festival arajar atusan ya ki buit sengkam thamai ki bana gejala. Ya kendu ki MLA ya ki Shipai BSF bat ki bor kulit halor ke jing shngan jing ki jaka khapur bat ke jing ma na ke jing wan rung bi an ki pedwel ha khapur India bat Bangladesh thau ki bor pinya district karib hoi bat kamrup ya ka peace committee ban tenbek ya ke jing akan at hamai khuli bat kentu ki MDC kalyang persha ya UCM ka KHASI ban penkloy ya ke jing pentre ya ki kam ki basaku ki khubor ki babniya ka State Central Library kala dab da ki nong sengkam sengjam bashir rahem namar ka Rural Planner Exhibition com Festival arajar arpusan ka ba arsngi kala sakhi ya jinge shimbanta palat arspa san phongut ki nong sengkam sengjam na keleng gajala Meghalaya kani ka tamasa ka bala penlong da ka prime bat ka MBME kadai ka jingrakhi ya ki kam shna jing shna tan rai ki marreb ki mar baya dei bat ka maryang bat ki jing penmi thamai na ka than umentri rangba jala ukonrat ke sangma ula play ya kani ke jingalang hakaba la ya donlang ki he officer bakenthop ya u principal secretary u Sampath Kumar bad u CEO ka MBMA u Vijay Kumar D da ka bapen pau ke jingkar shan bakhlain jo ka sarkar ya ki kam ha ki thain nong kandang What is most important, which is I want to get to the core of what we are trying to do out here. The core of what we are working on is to create the culture of entrepreneurship. That is what is the most important thing. U MLA ka Mausan Ram u ba Olan Singh Sun bat u MLA ka Ranikor u ba Payus Marwin kila penlong ye gijing yalang bat ki he BSF changki khan riotli ki border outpost bat ki he pulet hakashnong dangar East KHASI Hills district gijing ekren kalong halor ki kamrunar badangshen ki balaja shashilang puat kenthop ye ki kam lute bat gijing persha ban rabor da ki nong Bangladesh ki BSF kila pen pau ye gijing e ba kenthop ye gijing ker sainar bala julor ki jaka harutwa bat gijing e ban pahara ki MLA kila kentu ye ki bor pahara bakin penlong ye gijing khanra klem da penthot ye ki nong shongshnong bat kila karpat ye gijing don jang ki pulit habaro ki jaka talasi ban kershan ye ki BSF bat ban pen klain ye gijing shania chong ki pajba Syawang ini kedua ini ki kanriut ni ki border outpost ki badal nampak stretch nado rani kor serang ini kedua baru ki commanders jom ki border outpost ni buat syawang ini kedua mulai ngilali kedua syawu inspector general assembly telah order bagi dia ni kedua kami yang kita ngelang ni ini mukman bagi dia perlu jemur kelong bersenang mengalpa ngirin mereka Bangladesh kalong boiling Tengiti bateng-teng ke hidon na Bangladesh bagian rotu ane po ka Indian territory jeni. Hadian gajing akan at kabajer kabalami na gajing penyeng jang ka Assam State Electricity Board ya ki post electric hapo kasnang Maikuli Meghalaya ki bor Sencha district na ribhoi bat kamrup kila ya trailang banthau ya ka peace committee kani ka committee kabadon ya gajing mikmat ka ba markat ju na baro arlyang mamla kanwa ban penbet da gajing sup ya gajing akan at bat ban penne ya gajing atli ha ka imlang salang hasilanter uput usam u Deputy Commissioner Karibhoi u Abilash Baranwal ulakentu ya ki nong shongshnong ban kiar na ki kam ki bapenthot ya ka shongsuk shongsan bat ban pentikna babaro artli ki bor senchar ki angnut ban yakren bat ya trelang ban penbet ya kani ka kam da ka jingesung in the process to establish peace over there they have established a peace committee which was already existing but they have enforced it again and they have requested people from both sides to nominate representatives for this peace committee. The idea is that the peace committee which will have representatives from Assam side and Meghalaya side will sit together and will discuss on the broad issues and if whenever there will be any issue which might lead to any law and order situation or might lead to tensions,
this peace committee will respond first and ensure that no situation whatsoever turn into a volatile or unpleasant situation. KMDC Kaliang Persha kilai kendu ya Chief Executive Member ka KHADC ban penpau kejing sengaukia halor kejing slam ki kampen roy kejing saateng kejing siu ya ki kontraktor bat kejing pen slam ban perlait pisa na kabenta ki tenat trekam bakongsan kum ka puli puthi bat ki kam yele kai Unong yalam Kaliang Persha uba Titos Khan ula ong bagini ki project balas dang da ka isi barim kila sange namar kejing e ki babnia ne ki technical issue na Kaliang UCM ula kular ban shimkia bat ong bakidang perkhat ban lum ya gijing alang bat kinong yalam shnong ban khmi ya kimat bayade bat kicing wan rung karthem Shem on supplementary account ya 16 finance commission kalau ada ke puak dia mentah gajing keli jungai CM kalau ba la kini scheme 21 22 ngipat yo 22 23 ngipat yo 23 24 24 25 ngipat yo dia lagi ni scheme kin continue na kin lapse no namar sisi supplementary ke 16 finance commission dia harga jisu tu jonga kila bandu no gini temu kala ban poi ka por ka bangin do no gini scheme te gajing do no ngam yang ni te gajing do no ngadi upai ba ka sarkar jala kalabatha ya baro ki DC ban khang ye ki trai khando na gijing shna be an ye gijing te ki bashipor ha shilanter jong ki surok ki balathmu banshna na kabanta ki surok high speed 4 lane na maulingkhung shapanch gram Assam Usambut Menteri Rangba Gejala uba sniaw balangdhar habakren hakasngis dang jongka NHIDCL kabakhatway ula ong bakum kani gijing e kapinsuki ye gijing shna ye ki project ki bakongsan kani kasurok kaba kajing lot kalong arpo hajar praspa an riusaw klotingka kanlong kasurok kaban penduna shibun ya kapor ha kalet kawan na kuwati bat silshar kabanyat langba na Giant Hills ha kaba gijing ekren kadang yat chat ban light na gijing e Yes, NHCDL has done a tremendous job, especially in our state. Tremendous job. But there is lapses here and there. We won't blame you. There is some crook here and there. It's a teamwork to solve and sit together so that we'll be able to solve in future. For this long Silsar corridor, I didn't even inform anyone. Do you know what is happening? As soon as people, the villagers know, new foreign yet to come now. They go to DC office, they come to me, so as a local money. Where do we will go? What happened? No, we will construct ship, so we'll get more acquisition. Buan na kinongnya auto rickshaw hanong po kila sya dan kuna haka special checking drive balapenlong daki pulit traffic jong kanong po hajan Bethany Hospital ya kani gejing talasi lale hadian gejing yo ching tip shapang gejing don ki kali ki bakamai claim ki license bat ki kot kisla ki babyang u officer in charge u Rubel Ali ulaong ba wat hadian baladeb ban penlong yagi program pen prengjing tip buan kidang beteng ban pen kenya ki kendon u Ali ulama hamru ba endang beteng ban penlong kum kini gijing talasi bat kitu ki ba pen ken an ken ha ban mat yagi jing sha dan kuna Many complaints we have received that they don't have this vehicle registration, sometimes they don't have license, and insurance also sometimes fails. So we receive so many complaints. So that's why as awareness and plus checking, we are conducting this auto vehicle checkings. We are trying to continue this checking daily on a daily basis we are doing. Ka estimates committee jong ka yeng darbar thau an gejala kabalalam da u chairman uba meral bonds im kala penlong ye gejing le churep shegijaka kiba anpentre ye project kiba kongsan haribhoi district kiba kinthop ya ka polytechnic kabala jan depshna haraj nongkhra kabala khmi lenti bantre kamno hagi khandiat banai kiban sawan ka committee kala le jingoru ya ka office jong ka umsning CNRD block kabala sa teng laslam ya ka ba uba sim ulabatha iki contractor baki dei ban pendamno hachwa jong banai nai weng arajar arpusan ya kani gejing le jurep la penlong khnang ban penyat bet ya gejing tmu jong ka yeng dor bar thau an ban pentikna ya gejing pentrei hok bat gejing pendap ha kapor ka babyang ya baro ki kam penroi ha ka thain
observed that there is a delay in the completion of this very particular project, and the committee observed and directed the concerned contractor to complete the work within November 2025. That is the commitment that has been made by the contractor and official. Ulat Kejala Meghalaya UCH Wijaya Shankar Henegasni ula pelaj ya ka mobile medical unit ya ka bala beitingka da ka Bharat Sevashram Sangha Haraj Bhawan Shillong Uswami Purna Bharata Nanda ubalong secretary jongkani ka Sangha Shillong ula banjur ya ka jingdan kam ban penyo ikilat ai jing sumar ya baro kham tam hagijaka nong kendong bad ula ai khublei ya ulat na ka benta ka jingkarshan ka jong u Kani ke unit ke Bathamai, Katmu Banwanra, Yakilat Jing Sumar Kiba Kongsan, Hakaleng Kibenta Jonggajala, Bat Bankentiu Yakikam I Jing Sumar, Shekishnong Kibomdon Yakilat Kibabiang. Ka Meghalaya State Planning Board haringkat bat ka PWD roads kila penlong ye gejing le jurep nadu gejing kieng sherpi shadu upper shillong kani gejing jurep balayalam da chairman jangka planning board uba metba lengdo katmu ye gejing ya chaprang gejing bha jang gejing tai bat gejing ut jingnam jangki patba khamtam hasilenter ka surak shillong hadu nyaumer bat hadu kalat PHC pomlum Kimat balapen pau ki kentubru ya kejing penslam ya kejing tre ya kesurok bypass halai mer bat kejing bombyang kejing shna ya ki kendro ha kabala lap baha ka wei ke jaka ka badan hajan jong kejing king sherpi kalano shiliang di wat lada ka kum kapor balabu nakaliang jong department kalong asnam pendep ini project henry ngipet bat ni semua panakaliang jong ki ne ki ba monitor ya ka ni ka project lembak NHDCL yang bahapo na Desember kin laban pendek ya ni project ndai ni i ba kum ka jing atre idon ka jing atatin de wala kataru ngi i ba nakalin yuki kila ay ka jing kular bakin pendek po ni sistem umumenta Ka MDC Nongpo ka Kong Rona Kemdet kala lecture ya ka Common Facility Center ha ka shnong mawyong ka bala shusa yingja ya ka bala shna house nem arajar khatlai hapo jong ka BRGF scheme ha ka jinglot ka ba shongdor arphau lak tingka Wat hadian bala depshna shipos nem menshwa lashna yakani ka center khnang ban kershan yaki kam than jan bat ban thirksai henry kala shusa yingja klem trekam Rengkat kejing senran lang jung kinong yalam shnong ka kong khemdet kala kular ya kinong shong shnong bakan ra ya kane kamat syakitanat bacha menteri badai khmi ban banjur halor kejing dan kam ban pendan kam ya kane kecaka na ka benta kejing mentoi jong kinong trekti ki bana kathan bat ban pentikna baka pisa ki pajba kan namle no ai Wat lada kane ke building la shnaya kala slemba handai kala shu sa yingja kumne ndon ba pendon kam bat kalong ka jing du nong na ka banta ki nong thanjan ki jongi na ki ne ki dong ki than de halor jong kane ka nong rem na ka liang ka jonga nga mata ka singi nga wanlang arungkat ka jing pentip ya i rang ba shnong ba ka dor ba shnong hi ban ong bang kwa ban lepet de jngok hidala de khnang bangan yo ban pelso pen sengapat ki bor ki badai pet ya kanika bentah Ka West Jaintia District Badminton Association kala penlong ya ka program Hasen Raj Indoor Hall ban pha ya ki lai phulai ngot kinong elekai na ka benta ban mi khmat ya ka district sha ka lempung elekai state badminton ka ba saupho ya ka balabu ban penlong nadu ka arpho hadu ka arphulai tarik mentau benai Haribhoi district hapo gajing penya chong president ka association uba di perbot ya kani ka program la penlong na ka benta kinong elekai bat ai buromiki dagi jersey bathamai rengkat ki kantin ket bong mentangin pet ya gajing long jingman ka sun beneng Hatura kajing kriat kalong arpau degree Celsius bat kajing shed kalong arpau riu degree Celsius. Kajing siam ka hau kalong hinyo pusaw na ka shispa. Bat kajing hap slap kalong ar millimeter.
haba phai pat shanong ba shilong gajing khriat kalong khat khandai degree Celsius bat gajing shet kalong 8.0 degree Celsius gajing sngam ka haw kalong 9.0 na ka shispa gajing hap slap kalong 3.1 mm kat bah hajawai gajing khriat kalong 8.0 degree Celsius bat gajing shet kalong 9.0 degree Celsius gajing sngam ka haw kalong 9.0 na ka shispa gajing hap slap kalong 0.0 mm kala bandon gajing hap slap bat gajing tiet uperthat hagi babun ki chaka hatura shilong bat jawai Shwaban poi sha ka bakut jong kathuk khubor ngin yapet biang sachisin yakimat bakongsan Penpau ka Rural Planner Festival Arachar Apusan yaki buit sengkam thamai ki ba nagajala Yakendu ki MLA yaki shipai BSF bat ki bot pulit halor ki jing shan jong ki jaka khaput bat ki jing ma nagajing wan room bi an ki petwer ha khaput India bat Bangladesh Thau ki bot penyat district karib hoi bat kamrup yaka peace committee ban penbet yaki jing yakan at hamai khuli Bat kentu ki MDC kalian persya ya UCM ka KHASI ban penkloy ya gajing penpre ya ki kam ki basakun Te paralok katuing la poi sha ka bakut jong ka thuk khubor jingi menta ga janmiet hadu bangin de champion bat phila shai ka sngi khublai phi baro सामग्रिक विकास के लिए नॉर्थ ईस्ट की डेवलपमेंट को मंजूरी दे और असम